Ya kani ka mono act ha kani ka por la shim na ka gospel kat kum ujong Matthias, Lucas, bat Markus. Now Matthias pilaban shem ha kalenong ka bakandai ka khot arpo bat arpu ar. Na ka gospel Markus kalenong ka basan ka khot arpu san hadu lai pu saw. Bat ka gospel Lucas lenong ka bapra ka khot ka saw pulai hadu saw pu pra. Menta nginyo ya ka mono act. Lakut se kilat yang nga. Pemnon lat syuk menyerap. Yang nga. Yang kan higa jeng shitom jo nga. Pi ikan no. Mga jenjar. Kan no mga. Shitom. Nyerap se. Nyerap se yang nga. Nga isin ay sikat day pi ko kabriyo kabala syam ya kane ka jing janjar ka jing shitom ha ka met ka jong pa ndray payo i bangala persyang lot kilat kilenti baro kat ki bangadon but kat ki bangadon ka jing tip ndray ngamla syu manyarap wat sungaw ay. Sa Iman. Nanladwat ka diyang sumar. Kat arsnam. Arnab, jangan, ngalahitam, ngalasa iban, dan syok, banjan banga, lalong kebetingan. Baru kikerlun na nga. Ngamdan bahayang masam syo. Ibanisin ay nga. Ngamdan long, ngamdan jor syo. Kimanyarap ya nga. Ngalong tanggap riyo. Kabatingit. Kabongkoy. Look. Mansat. Man penkuat yang nga. Man penkia yang nga. Kabat. Tengit. Kabasita. Daengan siapa? Daengan let sumar. Daengan siapa? Kisbay rupa ngamdan syo. Lot para. Ngamdan syo. Hato nanyo biang em ka jingkia nanyo biang em panlong ka bom tingit syu ha ka em lang ka salang hato nanyo biang em ka jingkia ka jinglong khoi
gibaya kenwen siya ta shaban. Ano kita syungan pet? Siya ay pia mare ka ay kani gajinya kenwen gajinya kentur kat ni. Palai jayu. Hamtem udan ujisu bana Nazaret udan hak ka shnong ka jongi pat kibrio barok ya be namar ula ban pen kia ula ban pen kia yang ngaru un pen kia ya pa ka brio ka batingit ka brio ka bom khoi ka brio ka bala ni baro hasnong hatau ngitip khat arsnem paladon hakane ka jinglong tingit ka jinglong bom khoi ka met ka jong pa kat kum ka an ka jong Moses ka ya ka kenthai ka di bandong tang nyos ngi kum ka di ka jinglong jong pa ha ka shibnai handai ma pa khat arsnem palakit ya ka ne ka jinglong bom khoi panut banik ta ya ujisu ma pa ka brio ka batingit Hamtip bakaan ke jong Moses kamsha ya pa banne kumta ke rung biang no shiyeng ot pin i ka khamat ke jong pa mdan bakwa bantur hajan jong pa ke nyok lei banne kta yu ta unong pen khia Aku sekalat ya nga. Aku sekalat ya nga. Aku sekalat ya nga. Baru gila iban nun ya nga. Aku sekalat ya nga. Ngam tre at kot kalat yang aku ni. Ngam tre man sa skor kita kijing ben kibrio yang ah. Ngam tre ngan yo biang ye kijing pen kia. Ngan let bau nong pen kia udan hang ni hajan. Udan hajan ubalaman pen kia yang ah. Kumno nganam let. Ngan yan, ngan tur, raka jing slor. Mangan let, saban on uji su balaman pen kia. Ngan let. Hey, pa Gabriel. Siya ay panlet pan. Ban kata Yaki jankop Unong ban kia Piwat Ben sang ya su yang ngan len Ngan tur Jut Ngan tur Saya unong ban kia udah Ngatang syuyok tak Yaka jankop jong ngan sayok ya Ngalakia bakta yang ku kenal kisenran kilong kat ni ki brio ki kentur ki pengen me ong bakta ya me saya isu try ngintip bakta ya me don mano
bakta nga namar nga snotho baka bor kalami no nga kagantay da ka jingkiyo kalapay su Jisu kanran mga magta maaf sebenarnya enggak aneh ngaptep syuting aneh ceno aneh aku no kan arsnam di kenran ngala syitong ngala jenjar nga jingpang kejingpang ni senang kapag kimuriya baru akil isilot yang kila kentalot yang kat kum ka ngam de syok man ya jan batno ru Henry ngayak sengo pamedon mewan tetrai ngaong ngatang syok ta ikan jan kop cuk men ngan ihok ya pachisya tetrai ngalayok ya Ngayok ya. Tukermen ko kakon. Kadai ka jingat ka jong pa. Kau lapen kia ya pa. Kelet ha ka jingsuk. Patu longru ka bala kia pa. Na ka jingpang ka jong pa. Buona trai. Obleci buona trai. Hadian bapilay i ya katu mono act ngakwa ban wanra ijab jingbatai ibalengkot syapang kani ka jankop kabakirang ba ajiu ki kop bat la hukum kat kum ka an gejong Moses bakide ban kop bat kadai ka jingbata gejong ublei lingba Moses ya ki jiu bakin ha ka jankop ka jongki bakin shna ya kini ki jingjir thiau ha kirmyang ki jan jongki Tia kania ka jan kadai ka baki jiu ki ong kata ka talit. Bat hapo ermiang jong kani ka talit ki don kini ki ksai ki balak jerthiau ki bate kat kum ka jing betha ka jong ublei lengba Moses baki rang ba jiu lani ki rang ba Hebrew ki ju kom. Tia kani ka khot lengba kani ka kitab jingken lenong ba khat san ka khot lai punyo do sau pau ka ong kum ni. Tia utrai ula kren ha Moses uda ong. Tu kren haki kun Israel, tu ongru haki bakin thau ki jing jerthiau, haki rmiang ki jan jongki, haki jing kha pateng par jongki, bat kin bo ya ka jing te baberyong halor kita ki jing jerthiau jong ki rmiang jan. Te kan long hapi kum ka jing jerthiau, ba haba phi khmi ya ka hin kin mau ya ki hukum baro ki jong utrai. Bat phin le ru ya ki, bat phin ombe kat ba kum la ka jong ka donut bat la ki jong ki khmat ya ki ba phila ju be brai ba phin yo ken mau bat phin le ru ya ki hukum jonga baro bat ba phin long khuj ha ublei jong phi nga utrai ublei jong phi ubalawan lam ye phi nagari Egypt ba ngan long ublei ye phi ngalong utrai ublei jong phi kini ki de ki kentien na ka kitab ka jingken na nong bakhat san khot lai punyo do sau pho ka ba ublei ula hukum man thau yikini ki jingjir thiau ha ki jan kop jong ki rangba jiu la ni ki rangba Hebrew ti ho wat la dang ngam da don kata ka jingtip ka patikna wat la kat tu kat ni ki jingwat bnia ka jonga handai la shutharai ba uji suru le se ha kata ka sngi ka ba ka tu ka breu ka pa pang misnam kalekta yakir myang ki jan kop ki jong u langet ba le se ka let ban kta
ya kini ki jing jertiao ha po kirmyang ga jankup jong u bat ba kalayok hya te ngitip bakani kadai ka hukum ke jong ublai ka ba ula ai ya ki Hebrew ya ki Jew bat kila kongo ya kata bat hoot kani kalong kadak jong kita ka jankup ka ba let's see kani ka brio kala lai kita bat kalayo ya ka jing penkhia baka bon naka met ka jong Jisu kala mi pan penkhia ya ka bat hoot hang ni nga shukwa ban ong shikentian arkentian man kdo pi baka tu ka brio ka balayo ya ka tu ka jingpang kala sha iben ka bang ong menta ka ta baki ka sha stigmatize but let's see ha ka ni ka por ka ba menta how news nam arajar arphau ha ka bang imat ya ka ni ka jing one len shop jong ka ni ka klam COVID-19 but ngitip keleng satlak ka partai kumno baki brio ki balayo shakta how ni khunyang jingpang ki mat ya kata ka jing shakren ben ki mat ya ka jing haban kyar but hoot kita ki kendon ki ba ka sarkar but ki tenat jong ka kot ka khia ki ai ka long ba ngin penjengai iwei na iwei ka don kata ka social distancing ka paki ong lani ka jing penjengai iwei na iwei yo ba ka ni ka khlam kan yo ban kata ban ya bed iwei na iwei ti let's see namar ngimat ya kani ka jing penyaklat ka bakum kani ka brio ru ta ka por wat la kam dei ka jing pang ka baya bit ka baka ka don henre ka don pat kata ka jing khen ka jong ki bakalong ka ba bom khoi bat ka batingit bat bon ki penjengan naka bat ki don let's see ngila ban ong ya kata ka physical distancing naka penjengai naka bat ki benya ka henre ka bakum kata ka jing mat jong ka ya kum kata ka jing jenjar mensim ka jing no mensim henre penban ha bakalayo bat kala tip bat kalayo sngo bau Jisu uwan hang ta hasnong jong ka kala yang da ka baslur ko maka thimentar usnam ro ko ong long slur ban ra ya ka jing kala kaniru kala yang da ka baslur na kata ka jing long apat ka jing im ka jong ka jing mat ya kata ka jing pang bat kala penyan kala kentur na uta upai ba belian ubala kentur bala sop yo Jisu na kadyang na kamon bahkan yo ya kata katong ban yo kta ya ka jing penkhia ka bala ban yo tang na Jisu bat shisha kala kta ya kata ka remyang jan ka jong Jisu bat kala yo khia bat kala yo pat ya ka jing thamai ka jing im ka jong tiling ba ini jing batai ba khendiat nga kenturu yangi war hapdeng ka jing syam jongi ya kan ni ka jing ya takho ya kan ka klam ka balawan ra ya si bon ki jing kala ha ka emlang ka salang to ai bangi lu ngin yang da ka jing shilor ngin yang da ka jing sngosin ai ya ki we ngin yang da ka jing kit khli na ka benta yala dia na ka benta ki we bangin la ban job ya kan ka klam ho oi ki doktor ba ki scientist ki tre ya ka jing tre jong ki ban wan iki dawai ki da shin hanai kum ki banget ngitip bangi don ka jing penkhia ka tien ka jong ublai hi ka ong nga kwa ban pule khendian na u malaki ka lanong ka basaud khot ka ba ar ka ong henrei ha ki hapi ki ba shep tieng ya ka kerteng jonga kan mi ka sngi ka hok bat ka jing penkhia ha ki thap nyang jong ka bat pinyo mi shabar bat pinren siet kum ki khon pinyo mi shabar bat pinren siet kum ki khon masi babsa hayeng bat pinyo mi shabar ngimat eki lockdown ngimat eki curfew namar ka jing don jong kani ka jing pang COVID-19 henrei kum ki banget to ai bangin don ka jing kermen ko mau Jisu lo ong ya kani ka brio to kermen ko ka khon de ka jing net ka jong phala pen khia ya pha to let ha ka basuk ngi menta la sia la to la luti la pen ki win ya ka jing suk ka jong ngim don shu ngi dong ki bas ir ngi shong sir ban let shan neng sharum ban mi na lagi jong ki yeng nei to ai bangin pai show new nong pen im jong hi u Jisu Christ ngin yang da ka ba shilor ho ngin yang da ka jing kit khli ngam ong bangin ngin pen khen ye ki an ki kendon ki ba la bo da ka sarkar henre ngin yang da ka jing shilor men sim nginam sha ba ka jing shap tiang kan pen khau et yangi nginam sha ba ka jing shap tiang kan pen rit men sim yangi henre ngin don ka jing nget bat ka jing shania ba ublei un penyo pat sa sisien ya kata ka jinglong jing man ha ka emlang sa lang ha ka perthai saudong saukun sa sisien pat ya ka kot ka khia bat kata yang ngi ki banget ha Jisu ngi la te ban kata kum bakta kani ka brio ya ka jankup ka jong Jisu ai ngi lu da ka jing ngat da ka jing duai da ka jing long shlur bat da ka jing sngo scam
ha ka jing yai ne ka jong ublay ha ka jing ngos kem ya ka jing ai bar ka jing isin ai ka jong ublay ngin kta ya kata ka jing ai bat ngin yang kum ki kon kristan ban yang ban minot ban duwai ban kerpat akmat jong ublay basa sisien ngi baro ru lagi de khot jong ka balang ki ka shnong ka thau ka emlang ka salang ki bor sen shar ki ta ki badon ha ka bor sen shar baro ngin matlem ya ka jing pin khia bat mangi ngin long kita ki bayang ha ka por ka bakom kani lapen chong nong rim ya kani ka thim man ta usnem na ka kitab jong ka Esther ka dan hari nong we bad Mordekai wo ong ya ka lada pham yang ban yang ha ka bakom kani ka por on shem not on wat ya ka jing yarap na we pat ngiru ngini ban yang hakani ka karai ka bakum kani kum ki banget hau jisu ngin yang scam da ka jing slur bat ngin yo bangin yo mat ya ka jing job hoat ka jing job ha ka kerteng ka jong jisu to ublay un kerku lang ngi baro na ka benta ka burom ka jong ublay amen. Lakat arsnem nga jenjar yang akila iben habang adon nga ailud hinring am yokya pun sien nga lalong marwe don banyarab yang tang kawe ka jingkermen nga dang don ladang ayokta Yagi jan kop ujisu ngatip ngan sayokya ngantur syaprang napdeng ni upalan banshem yunong penkya obanganda yokta Pat belin ubod yau kumno la bantep ngatang syukta yau ngan yokya hatun dumok yanga pele ran ruhangta ngan le kumno ngakutlat timenta ladangan yokta Yagajan ko ujisu ngatip ngan sayokya ngantur syaprang napdeng uta upalan banshem yunong penkya bat kinsan ulap haidi balak tayanga dajing leran ngaladeng kru hangta pi ngalayat hu yala jenjar bat kumno ngalahap ketak ya jan kup ujisu bat nga